Ngayo I ki donchi bun ki regular viewer lane ki bala subscribe ya kana channel ki de ki content creator. Tekumta kana video kande ka bakar pang ya ki neki content creators. Namar ha kana video ngan yathu ya kita kin ru na niatli kita ki updates batamai kana ka YouTube kalapan bena. Tekumta barok ki content creators ki bayo I ya kana video nga request ya phi ba pin ya comment. Ban ai ka feedback jong phi kwa nem bangan ya penmi ki video habadon kum ki neki updates tamai naga YouTube. Teh siwa bangan sedang wat klik ban ai ka like jong phi bat ka to ka hype. But subscribe ru lada pide ki badang thamai hakana channel. Tekumba pi hakawe na gitu ki community post jonga hakaba ngai thu ba hakini ki singi banwan kindon si bun kita ki jingkela ki bakana ke YouTube kan penkela lane kan penthamai. Tenang ne sekmat ngin sanang yo isu kum kita ki updates baper ki bala ban ajim to ya ki nong page bat ya ki content creators ru. Tehang ne ngan yathu yapi ya kita ki niau tuli kita ki updates thamai kiba ke YouTube kalapan bena bat kin sedang nak ban roll out lane trekam syabaro kinong penonkam lane ki content creators te ka banong kong ka update sangne kata ke deka dual stream kane ka updates ka best bah kamtam ya kita ki baklan ban le stream lane ban le live lengba kane ka update sam kata ka dual stream ka YouTube kan sa detect bat kan sa penkela automatic ya kato ka live stream jong pi ka ba phila record daga horizontal mode lane daga landscape mode phim don kam shu ban le live stream separate daga to ka vertical mode namar kato ka live stream jong pi ka ba phila live daga horizontal mode lane daga landscape mode kan la ban kala sya ka vertical mode sya kitu ki bru ki ba page kum ba page shots daga vertical mode handre ki ba page pat kum haki TV ki laptop tekan ne kum ju hi daga landscape mode lane daga horizontal mode kane kan kala automatic sya kinong page kum no ki page ya kato ka live stream jong pi tekum ta lai thu ba anda phila yo ya kata ka setting haba phila live stream phide bandon ha center jongka screen jongphi banton on ya kata ka setting pin ha banlet ha ka desktop jongphi bat ha ka tu ka stream setting jongphi kan sadon kata ka option ka dual stream tegitu ki baju le stream phila banlet ha ka tu ka live stream setting jongphi page kala don em kata ka option kata ka dual stream tenang ta ka update ka ba arpat kadai kata ka super resolution PUEM ki don ki content creators ki baju upload da ki low quality ki video jongki da kita ki 144p 240p 480p bat ki 720p tekum ta habangi page ya kita ki video jongki khamtam haki screen ki bahe ngim internet show tekum ta lengba kata ka super resolution ka YouTube kan improve lane kan boost ya kata ka video jong kita ki content creators sya ka 1080p khnang bakan clear haba page haki screen ki bahe tekaneru kala ban yarap ya ki content creators bakin yo view sibun namar lada kato ka content jongki kalau palat ka quality jongka em tekinong page kinom singa tenat ban page tekin skip no ya kata ka video jongki pat kata kan sakta ya ka audience retention jongka channel jongki handrai lang ba kana ka updates kan yarap sibun ya kito ki content creators ki basina da ki video ki balong low quality tekane rushen kan satrekam shabaro ki content creators teka updates ka balai pat kata ha ka bayde bat ki thumbnails pitip nem baro iskato baka size jong kito ki thumbnail jongi kimde ban cross ya ka RMB 100 ngin sala ban upload hadu sampai MB ru kata ka file size jongka thumbnail jongi kaneru kan yarap sibun ya ki content creators namar yamanta ladangi page ya kato ka thumbnail jongi haki screen bahe kum ki laptop bat ki TVM ki long low bah ka quality jongki 100 onda ngilala ban upload palat ya ka RMB ka file size jong kata ka thumbnail jongi hangta pinsau I ya ki high quality ka thumbnail jongpi haki screen bahe kataru kan yarap sibun ya ki content creators bahkan he katoga impressions bat ka click through rate jongka channel jongki sakane ka we pat ka update ka basa baka YouTube kan sa ai sa ka we ka option hapo ka YT Studio ha ka analytics ya kito ki bru ki baju promote ya ki video jongki hapo ka YouTube namar ki don ki bru ki baju promote ya ki video jongki daga basu pisa ya ka YouTube bahkan promote ya kato ka video jongki handre haba ki let hapo ka YT Studio haba ki kwa ban page ya ka analytics jong kato ki video kimla ban tip kat nongut ki views ki yo na kato ka ads ka bakila promote ya kato ka video bat kat nongut ki yo daki organic views tekum ta lang ba kana ka updates ka YouTube kan sabu ya ka we ka matrix hapo ka analytics jong kata ka video bakin yo I kat nongut ki bru ki ba page lang ba ka advertise bakila promote bat kat nongut pat ki viewers ki yo daki organic views ha ka update ka basan pat lada phim tip ba kana ka YouTube ka don ya u editing apps jong ka mo u ba kerteng u YouTube create bat une editing apps jong ka em ude u free lada pikwa phila ban install ya utau apps jongka u YouTube create bat lai thu balang ba kana ka updates kana ka YouTube kan sa ai ya ka we ka option ha une editing apps jongka ya kata ka edit with AI kata ka option kan yarap sibun ya kinong edit bat kan yarap ruban pen state ban edit lang ba ka jingarap jong u AI ha ka update ka ban rupan nalor ka to ka YouTube chat support ka YouTube kan at sa ka we ka option kata ka YouTube help kane kan yarap ya ki content creators ki badon ya ki issue lang ba kata ka option phila ban lej bat jingarap ha kata ka option ya kita ki issue jong phi nang kong phin yo tang ki queries ki ba persyang ban solve ya kita ki
issue jong pi daki auto generated queries Henry lada phim ngeu yo jingerap na kita kan sadon ka option ka ba phila ban kontak ya u real person mo ubru shisha lana u agent jong ka YouTube ha ka ba phila ban pen ngeu ya kita ki issue jong pi nang ta ha ka update ka ban nyau pan kata ya ki babat ya ki iOS lana ki iPhone user ba pin ngeu thu ya kata ka update ngan penchai kendian Hakini ki benai bala dem ka YouTube kala roll out ya katoka channel community lada pichak hakana ka channel jongaru pin yo i ya katoka visit community hakatoka channel jonga katoka mut baya gitu ki bala dem ban subscribe ya kana ka channel jonga kinla ban post nekeli ki bagi kwa lada pikan mau haka Facebook ru ka judon kum kana ka option what's on your mind bat ngi jula ru ban post daki dur neki dak haka timeline jong uparlok ne ka parlok jongi tekane ru kalong kum tahi handre baro shikato tang kito ki babat daki phone Android kila ban post bat dur bat kentien katba kito ki babat daki iOS ne ki iPhone kimla ban post bat ki dur kila ban post tang ki dak la ne ki kentien handre lang ba kana ga updates ka YouTube kan sa island no ya kito ki babat daki iPhone la ne ki iOS bakin la ban post bat dur bat kentien tema piru ki baju sngau tenat ban page ya kana ka channel jonga phila ban late post haga ne ka community jonga handre kan ma pat ba kana ru kadon ya kita ki an kirul jongka kabanangkong pide ban long kita ki subscriber jong kata ka channel ka ba pikwa ban post banang ta amde ba pin chulik post ki bom don jingmon handre kadon pat ka option ka bangi ki content creator ngiyo ka full control ha ka bangi la ban approve ne decline ya kato ka post ka ba piwan post ha kato ka community jongi ladang ngila pat ba kato ka post jong pi ka don jingmon ngila ban approve ya ka ban yo i ki pat ki viewers la ne ki pat ba ban yo ban ya phali jumut hagatoka topik lane ka post ka ba phila post kine ki dai kita ki niaw teliki update thamai jong ka YouTube bat sien kin sa roll out no shabarok ki nong pedon kam tengah terai lang ba kana video jonga kan yarap sibun yapi khamtam kito ki content creators bakin tip ya kita ki update thamai lane ki feature thamai jong ka YouTube lada pisngeu yo jimentoy na kana channel jonga phila ban subscribe ba pin yo kum kine ki jaj video ki bai de sepang ki phone sepang ki tag bat kum kine ki latest update jong ka YouTube tengin yesem hagawe pat ke video jonga hagiwe pat ki topik Keblesi bon.